Ki kemi ki kpa bat ki khna school ki bapuli ha RMSA secondary school adogre kabadon hashnong kharkutta North Garo Hills kila ot kinongelam ka Garo Students Union GSU ki badon hagate ga district hakatayo balala kinongelam ka GSU kila lijingo dalade banyu I dala ki jongki khmat ya ka jinglong jingman jongani ka school halor ka jing ot jongki khna bat ki kemi ki kpa ki ba pha school ki khon hakate ka school haba kila poi ha ketiga school kinongelam jong ka GSU kila lengok ngan banyu I dala ki jong ki khaman ya ka jing jot jing pay ba ka jing shna torti klem akor jong kontrakta ubala yo kontrak bantay ka ni ka school amtang ba ni ka school kala jot rei ka bu jing mai ki khna school ki papuli hang ni lada ja ba ki bor mariang kum ujumai ukhe ha kanu kanu ka por ka school kala ban khlem bat shimi ka minsim jong ki khna ki badan ha ka ni ka school kinoilam jong ka GSU kila ka ang bitar be ki contractor kila lek pot bat lute ki school hakaleng jong ki lom garo ya kani ka school lasdang bantay house nem arjar khatlai hakamang pisa ka bala kenjo sya ka shiklor tingka hakapor ka sarkar jong menteri rangba umukul sangma bari kani ka ying school bathamai lapli hakapor jong menteri rangba ukonrat ke sangma kinoilam jong ka GSU kila ujor shaw deputy commissioner North Garo Hills ban pelong ya kajing thokit halor kajing le kapot jong contractor basnai kini ka ying school bat ban le ya ukat kum ki kendon ai ya kini ka school ha dogri lasdang hau kala lengkot khat khandai spa nyau phau ka RMSA kala mi prathayos nem arjar khat lai bat kala be pisa bantai ya ka ying school ka ba armala Henry Lashna bat tei torti ya ka hadu ba omlong shu ban shongi khna ha kini ki por kinongelam jong ka GSU kilay thu akaleng kisnong harilom garo ki school kilong ki baningkong bagi contractor ki bam kapot ka bay yo nong namar amdan ki bor sarkar ki bapet bat bishar ya ka jing tari jing kata jing contractor kum kini ki jing ot la yo ru na ka school ka badan harong jeng kilaong Good. Ay, video. Tập cái này đâu á? Ủa cái bằng phanh á? Ủa?